ngilaya kenduk ya usiam tan ngidon berkhoi kan reungut kini ki dekat jongkari boh dorbar bat hakaji kenduk bat usiam ngibu sau tuli ki poin ki jongi kabenengkong kadai nak benta ka patar khama administrative unit ban upgrade ikai syaga civil subdivision hakabayadai bat kane ka kam chief minister ula ong yangi ula yathu yangi ba kane kadon kam ban habyai lang bagi proses ki babun ki bahable tenre uang ngaladon lupa ha kejengmut baya kane ka administrative unit ki don ha kejengmut ke jongki ban kentiu ya ka tang ba kandang simpor ha ka ba kin habyai rengkat bat kini ki jing penbaik lene ki rules ki jongka government bat mauru ula ong yangi ba piwadu jeng kermen ngiladon lupa kabukum kata karukum berkat ya kane ka patar kema ban upgrade ka syaga civil subdivision hak jingi dei bede bat ki atli ki subdivision ke bangi dawa kata kadai ka umsning bat kane ka eastern riboy ya kane wong kadang-kadang kesini menengkong ka bang ngadang suyo ya kane ka jingtip bat ngangej ba nginang study ya kane ru bala dadang don syu giwi ki detail ki baya dei bat kine ki jing dawa ki jongpi Subha menang Pak Adin. Hakijingi dei bede bat artli ki CNRD blok ke bangi dawa. Kawai ke dei ha mawati, kawai ke dei ha omdan. Bat ia kan neru chief minister ula kular uang bangi lele nak liang government ngida kwa Ban jan bat upaj ba. Bat dei tang lang ba kini ki CNRD blok ki bangila ban yo ban ay jingerap syaki pajba ki jong hapok state. Kamat kabak ngi khamslam man yakran man ne galong chapang ka bordar kane ka bordar ulai itu ingi ba ka government kalathung ya kane ka regional committee hapo ka jing long chairman jong ba preston tensong kemudian deputy chief minister tingi na galyang jong di bordar baru ngila kerpa dia chief minister ba pin subha ban include lang yang ngiru ha kane ka committee naman ngidon ki benta ki ba kum ka ribhoy ngidon Ijaka kum casabuda kene ka blok 2 bat kene ki thain khanapara bat kene ki domoria kum terter te nagaliang chief minister uang ba kene ka komiti ka dan tang sangut ki member kene ki permanent member balathung da government bat ya phi on sakhot ha ka por balong kene ka komiti te ngangai skam ba kene ki jing kular jong chief minister ha ka jing dei bat ka kam bordar ka dei ka kam ka bakhya ka dei ka kam ka bangim mangi kum gari bodor bar nglasim khia la khamslam ya kane ban nakaliang jongiru ngilathung ya gawai ka sub committee jongka bordar committee hapo ka jingelam jongi ba JC marnga kum chairman bat iba bat hok nong mali kum secretary bat kadon prangot ki dikhot jongka bat ngila kentu ya kane ko committee bakan syong kloino lada ka dei ban hablek wat ya jing tip ki batikna ya ki documents ki bedei bat kane ka kamru kane ka komiti kan wanra syakari boh dorbar bat hadin mengilayo ya kane report na kane ka border komiti ka bangila thung na kari boh dorbar nginsa ya kren hapo jong kari boh dorbar bat hadin kata ngin salai ban ya kren hakamat jong kane ka regional komiti ka bak sarkar kala thung kita kene gimat ki bangila ya kren bat usiam bat ngida pen pau ka jing songu ka bakrau ya chief minister baula aipor yangi bat ka jing syong kala kham slam bat ula batai ngi sibun ke kiai ula panjing muru nangi bat ngida suhun yang ne kajing kendu ka ba hak ne kesni hak kajing dei bat ka por ban ong lano ngin yo lano kin le ya kata te ngim pada pada ai kajing syai uang ba kane kalong under process ngidang ya pek ngidang ya khmi maka don ka komiti ke balayalam dau chief secretary bat kata ka komiti kan sabi syarbini hak kajing dei ban bu ya ka por lano te empat yo kana ka tin